Kajing puli nakasithi baar jong Paulus bakut Siau Timotheus kalenong kapaningkong gerkot balay Henryu hadu bakat ar Paulus u apostol jong Christ Jisu da kamanu blay kat kum kajing kular jong kajing em kabadar na hau Christ Jisu hau Timotheus ukun biit jonga kajing ay kajing isan ay berkajing sok nau blay kupa bat nau Christ Jisu trai jongi ngaingo eu blay ubanga syakri da kajing yatip lem kabasngur kumbala le ki kepatemen jonga habanga kan mawi pi senya sengi hakijing duai jonga na kane kadau ngapen kan mawi pi ban pen ki embiang ya kajing ai blai kabadon hapo jong pi ta kajing bu kati jonga na mau blai syam la ai hangi ya kamen sim jong kajing tingput henry kamen sim jong kabor kajing e bat kajing atakar na markata wale ran ha kabasaki yau trai jingi lemne yang au koi di jong u henry to shem yala kabha ha kajing sha shutom na kabanja gospel ha kabor blai bala pelai yangi bat ubala khot yangi daga jing khot kabakhuj namar badawa ki kam jingi henry kat kum badawa ka jing thmu jong uhi bat ka jing e bola ai yangi hau Christ Jisu nadu bom jukut bat balapan pau menca daga jing wan jong unong pan em jingi u Jisu Christ ubala pendu ya ka jing yam bat ubala pan pau ya ka jing em mat ka jing bom yam daga gospel na kebencangan gospel la thong yang au nong yalap u apostol bat uno hikai bat namar kata ngala sha stom kembang sha menta nrai ngam le ran namar ngai thu yauta ubang alangej bat ngatip scam ba ula banri hadu kata kasni ya kata kabala pen khamti hanga kaktien jang utrai kasam kabashi spa ar pulai shami kutrai ngala khamiet yala ki khman shami ngala khamiet yala ki khman meu basyong haki beneng hakmi kum ki khmat ki mrau ki bapet iki kti ki kanrat jongki shami kutrai ngala khamiet yala ki khman kum ki khmat ka shakri ki bapet ya ka kti ka kanrat jongka kum ta ki khmat jingi ki pen shau trai blai jingi hadu bo unde isin ay yangi shami ko try ngala khamiet yala ki khman kajing pulena gospel bako chat kom Markus kala nong ba khadar kan khot khat phra hadu ba ar punyeu kisadusi kito ki ba om don jing me pat kilawan chu Jisu ba ki kali u ya ki jing kali ki ong konai kai Moses la tho ka an na kabanta jungi baladawan men jong uno no briu yap badu ino ila ka tanga henry klem yo khun taw briu dei ban shong kore me kata kari bun thai khanang bon do bio ki khon na kabanta o men jumu ti kiladon henyo mut para ban kong ula shong kurem bad ula yap klem yo khun kum taw bo ar la shong kurem ya kata kari bun thai bad ula yap klem yo khun bat kalaja kumju bat ubalai bat baro anyo ngut para kilayap klam yo khun adu e kata ka kanthai ru kalayap ti ha ka jing mi pat kan long ka tanga jong no namar ba baro anyo ngut kila de tanga ya ka Jisu la ong haki hato dei na kane ka daw ba pi bakla ba phem tep e ka jing tho lam ne ka boru blai na ban ta kila mi pat na ki bayam kenom ye poi kha poi man lam ne en ye poi khai ki Henry kilong kum ki angel na habneng bat syapang ka jing mi pat iki bayam hatu phem shem la puli na kitab Moses haglenong syapang kalau beniam bakumno blai la ong ha u ngalong u blai jong u Abraham baru blai jong u Isang baru blai jong u Jacob long u blai jong ki bayam Henry jong ki baim phila bakla shibun ka gospel jong utrai